A Trai Jisu, kyrshan ïa nga A Blei. Kane dei ka kti babha shibun jong me, dei ka kti bakhraw bor jong me. Ha kane ka por kaba kynta, kaba ngan ïoh ban sam ïa kane ka khubor ka jong me, kaba ngan ïohsngew ka jingdon ryngkat jong me. Ïarap A Blei lyngba u paidlang jong me uban ïohsngew ban shahshkor ïa kane ka khubor. Rah ïa ngi ha ka jingdon ryngkat jong me. Pyndap ïa ngi da ka bor bad da ka ding jong U Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, ha me nga aiti kane ka por, ha me nga shaniah ha ka jingïalam kaba stad ka jong me. Nga da buh kti jong kane ka kynta. Na me A Blei nga da pan ïa kane lyngba ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong nga long U Jisu uba na Nasaret. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ha kane ka por kaba kynta, nga sngewnguh bad nga ainguh ïa U Blei u ïeit ïa nga. Nga im ha ka jingbha ka jingisynei ka jong U Trai. Ka burom bad ka jingnguh kaba nga ai lut sha U Blei baroh. Namar nga tip, nga sngewthuh, ka burom ka dei ka jong U Blei. Ka jingïaroh, ka jingnguh baroh ka dei ka jong U Trai U Jisu Khrist. Kane ka por kaba donkam ïa nga ïa phi haduh katta katta. Ka por ka long kaba kordor ïa nga ïa phi, kaba ngin ïohsngew, ba ngin shahshkor ïa ki khubor ki jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ka khubor ha ka dohnud jong nga ha kane ka por ba nga ïoh ban sam hapdeng jong phi. Ka khubor ba U Mynsiem U Blei u ai kaba ngan sam hapdeng jong phi, kata ka dei ka long shaphang ba U Jisu u kren, ba U Jisu u ong, U Jisu u pynshai ïa ngi, U Jisu u pynsngewthuh ïa ngi, U Jisu u kdew lynti ïa ngi, U Jisu u pyni ïa ngi, u ong kumne. U wan sha kane ka pyrthei ba ngi ngin ïoh ngeit ïa u. Bad kiba ngeit ïa u, ka pyrthei kan bishar, ka pyrthei kan isih, ka pyrthei kan lehbeiñ ïa ki. U Jisu u ong kumne. U wan sha kane ka pyrthei ba kiba matlah, ki bym ïohi, ba kin long noh kiba ïohi. Ki bym sngewthuh ba kin long noh kiba sngewthuh. Ki bym tip ba kin long noh kiba tip. Ki bym shemphang ba kin long noh kiba shemphang. Kiba bieit ba kin long noh kiba stad. Kita ong U Jisu. U Jisu u ong kumne. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ba ka long kumne. Kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Kiba sngewthuh ba kin long noh ki bym sngewthuh. Kiba tip ba kin long noh ki bym tip. Kiba shemphang ba kin long noh ki bym shemphang. Kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Kane ka khubor nga wanrah ha kane ka por kaba kynta, kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi. Ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba sngap, kiba shahshkor, kiba thrang, kiba sliang, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un pyndap ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Shuwa ngin poi kane ka khubor, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai jong nga long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei baroh jong kane ka kynta. Nga kyntu bad nga ïawer ïa phi. Pdiang kane ka lad, pdiang kane ka kabu, pyllait ka por ba kordor jong phi ban shahshkor, ban ïohsngew ïa ki khubor jong U Blei. Ki khubor ki jong U Trai phi tip ne em, ka dei kata ka jingbam kaba kynja mynsiem. Ki jingbam kiba kynja mynsiem ka dei ki khubor ki jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh, nga kwah ban ong ïa phi, kumba phi ïohi, kumba phi mad, kumba phi shem, kumba phi sngewthuh ba u kpoh jong phi u thngan. Te ai ba ngin long kita ki briew kiba nang ban thngan, kiba nang ban sliang ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ngin nang ban sliang ïa kata ka jingsngur ka dud ba kynja mynsiem. To thrang, to sliang ïa kata ka dud kaba kynja mynsiem ban pynsngaid, ban pynplung ïa phi kiei kiei kiba long kiba kynja mynsiem. Ngin poi ka bynta ban shahshkor, ban ïohsngew ki khubor ki jong U Trai. Kumne nga ong ïa phi, ka khubor ba U Mynsiem U Trai ai ha kane ka por ba ngan sam hapdeng jong phi. U Jisu u kren kumne. U Jisu u ong kumne. U wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. kiba ngeit ïa u, kiba shakri ïa u, kiba ïeit ïa u, kiba kohnguh ïa u, kiba leh ïa ka mon ka jong u, kiba pynsngewbha ïa u, kiba im bad u, kiba ïaid bad u, kiba ïaid ha ka lynti ka jingshisha, ka pyrthei kan kin bishar ïa ki. Ka pyrthei kan bishar ïa ki bad kan lehbeiñ ruh ïa ki. Kumba u Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei, kiba matlah bad ki bym ïohi ba kin ïohi. Nga wan sha kane ka pyrthei, u Jisu u ong, kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Ka nongrim ba nga pynïeng ha kane ka por kaba kynta hapdeng jong phi ka long ka dei na ka ktien ka jong U Blei. Shim bynta lang bad nga kane ka por ban pule lang bad nga ïa ka ktien jong U Blei. Nga ngeit ba kane ka ktien jong U Blei kan da ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pule hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta, na ka Gospel jong u Ïoannis, 9 lynnong, ka dkhot kaba 39. Ki kyntien bad ki ktien kiba ong kumne. Kine ki ktien, kine ki kyntien la kren da U Trai jong ngi, la kren da U Blei jong ngi, la kren da U Jisu, la kren da Uba khraw bor, la kren da Uba don bor, la kren da U Nongpynim jong nga jong phi, la kren da une U Nongsiewspah jong nga jong phi, la kren da une U Trai jong nga jong phi, la kren da U Blei jong ngi. Kine ki kyntien, kine ki ktien jong U Blei ka kren nyngkong ïa ka jingim jong nga. Ka kren ïa phi kiba ïohsngew. Ka kren ïa ngi namar ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi. U Jisu u ong kumne. U Jisu u la ong, te ïa ka jingbishar keiñ nga, nga la wan ha kane ka pyrthei, ba kita ki bym ïohi kin ïohi, bad ba kita kiba ïohi kin long noh kiba matlah. Kine ki kyntien ong U Jisu. Kine ki ktien ong U Jisu. U Jisu u kren ïa ki kyntien. U Jisu u ong ïa ki kyntien. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. Kaei kaba jia? U Jisu u shem ïa uwei u briew uba la kha matlah, u briew uba la don ha kata ka jingim kaba kha matlah, u briew uba matlah, u briew u bym ïohi, u bym ïohi. U Jisu u shem ïa une u briew uba la kha matlah. U Jisu u shem ïa une u briew u bym ïohi. Haba u shem ïa u, haba U Jisu u shem ïa u, nyngkong U Jisu u ïoh ïa ka dohnud jong une uba kha matlah. Ki synran jong U Jisu ki ong ïa U Jisu, une uba la kha matlah, ïoh lehse ki kmie ki kpa ki jong u ki leh pop, ki im ha ka jingleh pop, ïoh lehse ki im ka jingim kaba ryngkang ïa U Blei, ïa u pynsngewsih ïa U Blei, ïa u pynmong ïa U Blei, ki leh pop ïa ka khmat jong U Blei, ki ryngkang ïa U Blei, ki pynsngewsih ïa U Blei. Ïoh lehse kita ki briew kiba enjoy ka pop, kiba jngi ha ka pop, kiba leh ka pop, dei te ki la pynlong ïa une u khun jong ki ba kin long ki, ba un long na uta uba kha matlah. Kita ong kine ki synran ki jong U Jisu. U Jisu ba dei kumno u ong? Ong em. Kane ka dei ban pynpaw ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ban pyni ïa ka burom ka jong U Blei, ba ka pyrthei kan bishar, ba ka pyrthei kan bishar, ba kan ïoh tip ïa U Jisu Nongpynim jong ngi u wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ban wad ïa uba matlah, ban plie ki khmat ba kynja mynsiem ki jong u, ba un ai ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong u, ba kin ïoh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ha ryngkat ka bor kaba khraw ka jong U Blei, ha ka jingtrei ka bor ba khraw jong U Blei, ha ka jingtrei ki kam ba ka jong U Blei. U Jisu u ong em, kane ka dei ban pyndon burom ïa U Blei. U Jisu u shim ïa ka sboh jong ka khyndew, u tah ha i. Hangta U Jisu u ong ïa u, leit ha kata ka pungsung, u sait. U la sdang ban ïohi. La pynkhiah ïa i. La pynkhiah da ka bor ba phylla, da ka bor kaba khraw. U Jisu u U leh ki kam kiba khraw, ki kam ba phylla, la pynkhiah ïa i bapli. Ki briew ki ïohi ïa i, ki ïakylli, une hato ym dei uta uba la kha matlah? Don kiba ong hooid u dei. Don kiba ong u sarim. Ki da ïohi phylla, ki da kylli, mano ba pynkhiah ïa me? Ki da bishar ïa i. Ki da bishar ïa i. Don nangta na pdeng jong paidbah ki leit ban ïathuh sha ki Pharisi, sha ki nongthoh, sha ki riewsaid. Ynda ki la ïathuh sha ki Pharisi, la ïathuh sha kita ki Sadusi, ki la ïathuh sha kita ki nongthoh, ki riewsaid. Haba u ïoh ïa ki khmat kaba kynja mynsiem, haba la plie ki khmat kaba kynja mynsiem, haba la ïoh pdiang ka jingisynei ka jong U Blei, haba la ïoh pdiang ka jingïeit ka jong U Blei, haba la ïoh pdiang ki kam babha ka jong U Blei, haba la ïoh pdiang kiei kiei kiba kynja bneng, kiba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong u briew ba matlah, u la ïoh ka jingisynei na U Blei, u la ïoh pdiang ka jingisynei jong U Trai. U la sham ïa kata ka jingïeit Blei. U la ïoh pdiang ha lade, ka pyrthei ka bishar ïa u. Ka pyrthei ka la sdang ban bishni ïa u. Ka pyrthei ka la sdang ban wad daw kumno ban pynlip noh. Ban pynlip noh. Ki Pharisi ki ong kumno? Ki Sadusi ki ong kumno? Khot noh i kmie jong u. Khot noh u kpa jong u. Ki khot bishar ïa ki. Ki kylli ïa ki, mano pynkhiah ïa u khun jong phi? Kiba dei ki sheptieng ban phla, ki sheptieng ban ïathuh. Lada ki ong u Khrist, lada ki ong u Khun jong U Blei, lada ki ong une ba la pynkhiah ïa u khun jong ngi u dei u Jisu Khrist, u Khun u jong U Blei, ki hap shah kyntait na ka imlang ka sahlang, ki hap shah kyntait na kata ka niam Jiw. Ki sheptieng ban ïathuh, ki ong ngim tip. To ïathuh ha i, kylli na i hi, namar la biang ka rta jong i. Ma i ba dei, i kren beit ïa ka jingshisha. I kren beit ïa kaei ba la mad ha ka jingim jong i. U kren beit ïa kaei kaba u shem ha ka jingim jong i. U kren beit ïa kaba katkum kaba jia ha ka jingim jong i. Haba kut ka long ba ki shop noh ïa u shabar. Ki shop noh ïa u shabar. Ka niam kan isih ïa kita kiba shakri shisha ïa U Blei. Ka niam kan shop noh ïa kita kiba la ïoh mad, kiba la ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei. Ka niam kan shop noh ïa kita ba U Blei u la plie ki khmat kiba kynja mynsiem ka jong ki. Kane u Jisu u ong, nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. Kiba ngeit ïa nga, kiba la pdiang ïa nga, kiba ïeit shisha ïa nga, kiba shakri shisha shisha ïa nga, kiba kohnguh shisha shisha ïa nga, ki briew ba la dap da U Mynsiem Bakhuid, ki briew kiba im bad nga, ki briew kiba ïaid bad nga, ki briew kiba ïaid ha ka lynti ka jong nga, ki briew kiba im ha lynti jong nga, ki briew kiba leh ïa ka mon ka jong nga ba ki long ki khun ka jong nga. Ka niam kan shop ïa ki shabar. Ka niam kan kyntait ïa ki. Ka pyrthei kan bishar ïa ki. Ka pyrthei kan isih ïa ki. Ka pyrthei kan leh beiñ ïa ki. Roi Trai. Haleluya. Haleluya. Jisu u ong, nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. Kiba ngeit ki jong u kin khot bishar ïa phi. Kin khot bishar ïa phi. Ki riewniam, ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, haba phi im ka jingim kaba shisha, kaba khuid, kaba sumar ha khmat jong U Blei, ka jingim kaba ïadei shisha shisha ha ka mon jong U Blei, ki riewniam kin da isih ïa phi, kin da ikynjing ïa phi, kin da shop ïa phi shabar. Haleluya. U Jisu u ong kumne. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ba kiba matlah, ba kiba matlah, ba kin da ïohi te. Kin da ïohi. Namar ki matlah ki donkam ïa u nongïarap. Ki donkam ïa u nongpynkhiah. Ki donkam ïa u nongpynshait bor. Ki donkam ïa u nongkyrshan bor. Ki donkam ïa uta u diengduh shanduh. Ki donkam ka jingïarap. Uba matlah u donkam jingïarap. U donkam jingïarap. Haba u donkam, u wad. U wad, haba u wad, u shem. Nga ong ïa phi. Haba u wad, u shem. Haba u wad, u shem. Haba u pan, namar U Blei ba dap da ka jingisynei te. U Blei ba dap da ka jingbha. U Blei ba dap da kata ka jingsngewsynei. Uba dap da ka jingïeit. Haba pan ka jingïarap, pan ka jingkyrshan, pan ka jingpynshait bor, pan ka jingpynkhiah, pan ki khmat kiba kynja mynsiem, pan ban ïohi kiei kiei kiba kynja mynsiem, u ïoh pdiang. U ïoh pdiang. Namar u matlah u donkam ïa U Blei bad u shem ïa U Blei. Haleluya. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ba kiba matlah nyngkong hi kin ïohi ïa U Jisu. Nyngkong kin shem ïa U Jisu. U Jisu u ai ki khmat ba kynja mynsiem. Ki shem ïa U Jisu. Ki ïoh ïa U Jisu. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ba kiba bieit, ba kine kiba bieit ki donkam kata ka jingsngewthuh, ki donkam ka jingstad. Ki wad. Phi wad, to shisha. Phi wad kata ka jingstad kaba kynja mynsiem. Phi wad kata ka jingstad kaba kynja Blei. Phi wad kata ka jingstad kaba kynja bneng. Phin shem. U Blei u ong, nga wan sha kane ka pyrthei, ki bym sngewthuh ba kin da sngewthuh. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei, ki bym ïohi ba kin ïohi noh. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ba kiba bieit ba kin long kiba stad noh. U Jisu, nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ba kita ki bym nang shemphang, kita ki bym sngewthuh, ba kin shemphang noh, ba kin sngewthuh noh. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei na bynta jong phi kiba bieit, kiba bieit ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei ka jingstad ka don ha phi, phi shem ïa U Jisu. Ka jingshemphang, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, ka jingsngewthuh, phi nang ban wad ïa U Jisu. U briew uba stad, u briew uba shemphang, u pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud. U shem ïa U Jisu ha ka dohnud. U mad ïa U Jisu. U ïeit ïa U Jisu. Kita, uta, ong U Blei, nga wan na ka bynta jong kine keiñ. Namar ki donkam ïa nga. Ki donkam ïa nga. Nga wan na ka bynta ka jong ki. Kine, ong U Jisu, ba kin ïohi, ba kin sngewthuh, ba kin shemphang, ba kin long kiba stad. Ngam shym wan na bynta u bahok. Nga wan na bynta kiba pop. Kiba pop ki sngewthuh ba ngi donkam ka jingmap. Uba pop u sngewthuh nga hap donkam ka jingmap. Nga dei ban ïoh ïa kata ka jingmap. U wad bapli. U wad. Nangno ngan ïoh ka jingmap? Hangno ka don ka lad ïa nga ba ngan ïoh ka jingmap? Ki jingryngkang, ka jingpalat ki jong nga, ki pop ki jong nga. Jisu u ong, nga wan na bynta jong phi kiba pop. Nga wan ban wad ïa phi. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. Uba pop ba un ïoh kylla kaba mut. Nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei na bynta jong phi kiba la jot. Namar ba phin ïohi. Kiba jot, ong, kin ïohi ïa U Jisu. Ka jinglong bha ka jong u. Ki jingisynei ka jong u ki donkam ka jingïarap, ki donkam ka jingkyrshan, ki donkam ka jingsap spah ka jong U Blei. U Jisu, nga wan ban wad ïa kiba la sakma. Namar kiba la sakma na U Blei ki mad jynjar, ki shem jynjar. Kiba jngai na U Blei ki shem jynjar, ki mad jynjar, ki kynduh jynjar. Dei ka daw ka lynñiar lympat ïa lade, ki khot kyrpad ka jingïarap ki pan na U Jisu. U Blei u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ban wad ïa phi kiba la sakma, ban wad ïa phi kiba la jah na U Blei. U Jisu, nga wan ban wad ïa phi. Nga wan ban wad ïa la jah. Lada u shem u kmen, u rah u thup ma shadem. U ïeit, u ïeit ïa phi, u ïeit ïa nga. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka sla ka pyrthei ba ki bym ïohi ba kin ïoh mad ki jingisynei jong U Blei, kin ïoh mad ki kambah jong U Blei, kin ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Trai, kin ïohi ka jingkhraw ka jong U Trai, ba kin da ïohi, ba kin da ïohi. Kita ki ktien kren U Jisu, kine ki ktien ong U Blei jong nga jong phi. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka sla khyndew pyrthei ba kita ba ki sngewthuh, ba ki sngewshngaiñ ha ka niam, kiba ïohi ba kin da long noh shisha kiba matlah. Sngewtriem kine ki ktien, sngewshyrkhei kine ki ktien. Kita kiba ïohi kim donkam ïa u nongpynkhiah, kim donkam ïa u nongïarap, kim donkam ïa uta u nongkyrshan. Namar ki sngewthuh ha kata ka jingïohi ka jong ki. Haleluya. Haleluya. Jisu u ong kumne, kita kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Phi sngew kumno ïa kine ki ktien? Phi sngew kumno ïa kine ki ktien? Kiba sngewma ba kin long noh kiba matlah. Haleluya. Kita kiba ïohi, u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ba kin long noh kiba matlah. Kiba tip bad kiba sngewthuh bad kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Haba ki la sngewthuh biang biang shaphang U Jisu, ki la tip shaphang U Khrist, ki la tip shaphang U Nongsiewspah, ki la tip shaphang U Nongpynim, ki la tip shaphang uta U Khun jong U Blei. Ki tip biang biang ïa ka mon ka jong U Blei. Ki sngewthuh biang biang ïa ka mon jong U Blei. Balei ba U Jisu u ong ba kin long noh kiba matlah? Kawei ka long ba kim ai jaka, kim pdiang. Kim ai jaka, kim pdiang. Haba kim pdiang, ba kin long noh kiba matlah. Kane kawei nga don ban ong ïa phi. La don mano mano na pdeng jong phi, la don mano mano na pdeng jong phi, phim sngewthuh jingkylla bamut. Bun ki briew kumne phi tip. Ki ong kumno kylla bamut? Ki kylla ka bamut tang ban rung niam ha kano kano ka niam. Ha kano kano ka niam kaba ki rung, ki sngew ka la rung niam, ki sngew kumba ki la ïasoh niam, ki sngew ba kumba ki la kylla ka bamut. Ynda ki la rung ha ka niam, ynda ki la ïasoh ha ka niam, ka jingim jong ki ba dei kajuh, ïa thoh tim, ïa dih kiad, ïa klim, ïa khalai. Kajuh. Jingainguh thik thik kin wanrah, la ïaroh ïa ki. Oh, ki ai shibun shibun jingainguh. Ki sngewthuh ba ki kum, ki sngewshngaiñ ha kata kaba ki la rung niam. Ki la shaniah ha kata. Kata kaba ma bha ïa phi. Kata kaba ap jingma bha ïa phi. Kata kam dei ka jingkylla bamut. Kata kam dei ka jingkylla bamut. Kata kam dei ba phi pdiang ïa U Jisu. Kata kam pat dei ka jingshakri ïa U Blei. Ym pat dei kata. Lada phi kwah shisha ban poi ha bneng, nyngkong pyndem pynrit ïa lade ha kjat U Jisu. Duwai. Pan map ïa ki pop jong phi. Pan map ïa ki pop jong phi. Ong Trai, pynkhiah ïa ki khmat jong nga. Ba ngan ïohi kaei kaei kaba kynja mynsiem. Trai, plie ka jingmut jong nga. Trai, plie ka jingpyrkhat jong nga. Trai, plie ka shkor ka jong nga. Ba ngan nang ban sngewthuh shaphang jong me. Ynda phi la pan map ïa ki pop jong phi, phi la rai ban kylla bamut. Wat leh pop shuh. Mynshuwa phi thoh tim, wat thoh tim shuh. Mynshuwa phi dih kiad, wat dih kiad shuh. Mynshuwa phi thok shukor, wat thok wat shukor shuh. Mynshuwa phi im awria, wat leh awria shuh. Haba phi la kylla bamut, haba phi la pan map, haba U Blei la map ïa phi. Bad kaba ar, pdiang ïa U Jisu. Pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Hangno phin pdiang ïa U Jisu? Ym dei ka rmiang shyntur. Pdiang ïa U Jisu, ym dei phin pdiang ïa U Jisu ha ka rmiang shyntur jong phi. Phin pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Ka dohnud jong phi ka dei ka ïingshong U Blei. Ka dei ka temple ka jong U Blei. Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Ynda phi la pdiang ïa U Jisu, ynda phi la shem ïa U Jisu, ynda phi la ïoh ïa U Jisu, U Jisu un leh isynei ïa phi. Phin ïohi ki kam bah jong U Blei. Phin shakri ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem, da kaba aiti lut phin shakri ïa U Blei. Kata keiñ ka ong ba ki briew kiba shakri ïa U Blei, ki briew kiba la pdiang ïa U Blei, ki briew kiba la kylla ka bamut. Kumta, kynmaw para bangeit baieit, kynmaw ki paralok parajor, wat sngew shngaiñ ha ka niam. Nga la don ka niam, la ïap ruh, don ba leh niam, don ba tep ïa nga. Wat sngew shngaiñ ha kata. Phi pyrkhat tang ïa ka doh ka mynsiem jong phi, bunsien phim pyrkhat shano phin poi. Nga ong ïa phi, sngew shngaiñ kane kawei. Lada U Jisu u don ha dohnud jong phi, la U Mynsiem Bakhuid u don ha ka dohnud jong phi, te sngew shngaiñ ïa ka jingim jong phi. Sngew kmen, sngew shngaiñ. Haba ngi la ïoh ïa U Jisu te, haba ngi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi la kha arsien, ka doh te kan sa leit hi shaduh met, kan sa ka pyut hi. Ka mynsiem te ka la lait im haba la shem ïa U Jisu. Kine ki ktien ong U Jisu. Kiba ïohi, kiba sngewthuh, kiba shemphang, kiba stad, kiba nang ba kin long noh kiba matlah, ka daw ka long ba kim pdiang, kim ai jaka. Kim pdiang, kim ai jaka. Kim donkam. Ki kyntait. Ki kyntait ïa ka jingshisha. Haba ki kyntait ïa ka jingshisha, ki matlah noh. Long noh kiba bym ïohi. Kane. Te shuwa kaba ngan duwai mynta jong phi, nga kwah ban pule sa kawei ka dkhot ka ktien jong U Blei pdeng jong phi. Korinth kaba nyngkong, 2 lynnong, dkhot kaba 14. Sngap ngan pule pdeng ïa phi, kaba ong kumne. Hynrei u briew ba kynja doh um pdiang ïa kita kiei kiei ruh ki jong U Mynsiem U Blei. Namar ki long ka jingbieit ha u, bad um lah hi ban ithuh ïa ki, naba da kaba kynja mynsiem yn bishar ïa ki. U briew ba kynja doh, u Khristan ba kynja doh, uba im ha ka doh, kaba ïaid kum ha ka doh, um ithuh, um sngewthuh, um shemphang, um pdiang, um ai jaka ïa kiei kiei ki jingai kiba kynja mynsiem, ki jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha khmat jong ki ka long ka jingbieit, ka jingpaw bieit. Kiba kynja mynsiem kim ithuh te. Da lei kim ithuh. Te kane ka ktien ka jong U Blei. Shuwa kaba ngan shong, nga kwah ban duwai mynta jong phi ha kane ka por kaba kynta. Kane ka khubor U Mynsiem Trai ai ha kane ka por. Nga la ïoh ban sam hapdeng jong phi. U Jisu, nga wan shane pyrthei ba ki bangeit ki jong u ka pyrthei kan bishar ïa ki. Haba jia ki kam bah ka pyrthei kan bishar ïa phi. Ki bym ïohi ba kin ïohi noh. Bad kiba ïohi ba kin long noh kiba matlah. Kine ki khubor U Mynsiem Trai ai ha kane ka por kaba kynta kaba la sam pdeng phi. Nga ngeit phi ba la ïohsngew, ba la shahshkor. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin duwai mynta jong phi. Trai Jisu, ïarap lang A Blei ba ïeit ïa ngi. Kiba ïohsngew, kiba shahshkor ïa ka khubor ka jong me. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Ïarap A Blei ko Pa ba ïeit ïa ki. Ngin don ngin dap ha ka jingkyrkhu ka jong me. Ïalam ki por kiba dang sah. Lor ryngkat bad ngi ki por kiba dang sah. Ka burom nga ai sha me, ka jingïuh nga ai sha me. Kyrteng Jisu nga pan. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Mynsiem Trai ai shuh ki khubor, ngin wan sha phi ban sam hapdeng jong phi. Namar kata ka burom jong U Blei. Amen.